Bakhuid Bakhuid Thohdieng Duai Nagabinda Kinga Sanjang Fatima Myrthong Badilo Sngi Kamdamelo Sngi Pangjur Duairu Nagabinda I Arnold Nangsi Baron Hapleng Jimpang Bajur Baujisu and Pincoid E Duairu Nagabinda I Bada Kinmau Nong Kindri Ba Thohdieng exam Duairu Nagabinda Kong Diana Solampiao Benio Jinkoi Jinkia. Musim Jingruan, Harambar, Laispak Laikundi, Laispak. Kohimen ko para hagane ka mas Bakhuid Thohdieng Sngi ya ujisu Nagabinda ka jingkor ko baro ka babudang tesi halu jungi ha bat ngi duairu kerpang lembaga nagi ukrish Bakhuid hagane ka Sngi buram janga jingaiti ya utrai haga temple ba unang kerku kardo yangi unang bandra ka jingshai hangi ba unang yarap yangi ban kam shempang bat sautu ya ka jinglong uble hapo jongi ni duairu Nagabinda ka riniam baro hagane kanega Sngi buram kapen kan mau yangi banduai kerpang Nagabinda ka riniam Nagabinda ka lindo kiba IT yalade Nagabinda ka jing shakri ya uble bakinang yo ya kamen siam batimai hapo jonki ban treasure hem Nagabinda ka buram jong uble bakin kindia buram ya ujisu lembaga jingim jonki hagane ka Sngi kerpang jonki riniam ni duai babaro mangiru ni niomad ya ka jinga jong utrai halau jongi ni duai Nagabinda ki bapangi beshitam ni duai Nagabinda bar ki kinna badon hapedengi exam hagini ki Sngi ai ba kabor jisu kanang trai kam halau jonki bara ha kerteng uppa barukhon barumen siyam Bakhuid ka jinga jong utrai jongi Jesu Christ bat ka jingi jong uble lem bat ka jinga sulak jong men siyam Bakhuid kindon rengka bat pi barro ko himen ko para Thohdieng sangesh por ban pan map Nagabinda ki lait jongi kamda me hagane ka Sngi buram janga jingaiti ya utrai hag temple nginang vanraro ya ka jingang nur jongi shagane ka temple Bakhuid jong utrai katchaba don jisu hag ka jingim jongi ngina ban sautu kalang ka temple baushong habau jisu don hapo jongi ngi kalalang ka temple jong utrai Thohdieng pen gantang pat pen timai ya ka jing kular jongi ya ka jing smai jongi haka matu jisu haka baptisma bat kanta kalong ka por bangi IT pen gantang ya lade shau jisu shaka jing shakri jong lese haka jingim jongi ngila le pop bon sin ngila pen sosi ya jisu bon sin namarba ngim shimla kongu ya ka jing kardor jong ka jing IT jongi haka jingim jongi iduairu Nagabinda ki riniam Nagabinda ki lindo babaro kilong ki bashir hem haka jingim haka jing shakri jongi jisu be id map yangi pen kuid yangi na baharu ki pop ki bangilale yarap yangi ben sotu ya ka jing kardor jong ka jing IT alade shaka jing shakri jome nga plam how play padon bor baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jim parkhat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ki jingle pala jonga da ki jingle pala jonga da ka jingle palat bakrao jonga namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa ka teisoti
ya ki angel bat kiri koi bat ye pi ko himen ko para benduai na gabinda jonga how try ublei jongi ublei badon bor baro ni sene yangi badendala map iki pop jongi unyelam yangi shaga jingim bam jike isene utrai to isene utrai to isene utrai to isene o Cristo isene o Cristo isene o Cristo isene O Cristo isene, utraito isene, utraito isene, utraito isene, utraito isene. Beishadron. Badhakendo jingsu Haki benri baro Badon ramon naba Yaya yami Mani mani Iyai pendon kuro Mani sungu yami Try ko blazimbre Ko padon borbaro Wait, upa, you Jesus Christ. Kukunang roto play, bakit di po perte, Thohdieng ka jingker pat, kasunayami. Detama me Bakhuid, detama me utrai, uwe bahaklita. Mami ko Jesus Christ Mami bayay long play Hajing niya long kawe Kadumen simbakot Hakaburo mo pa To ngin niya duway Iduway nagabinda Paara kajing tumujongi Iduway nagabinda ki father ki sister baro kamta me ki rinium ki ba IT pen kantang ya lade shagjing shakri ya ubale kumjuri ki lindo baro namar kane ki dega sungi puram janga jing IT ya ujisu ha ke temple man pai wei mangi ki ba IT ya lade shagjing shakri ujisu ngilong ki jongu bat unkar ko yangi idwai ro naga binda baro ki badon hapadeng ki exam duai na binda ki bapang Don bun giba tiaha ki hospital, don giba pangjur, don giba empat kindit bendriu, don giba sosi halor kiba yid batoin jagi, nginang wan rai kiba har shau jisu, ba unang kerku yaki, unang ben slay yaki, ba ladade ka monjung, unang ben koi ben kia pura yaki. Itu wairu kerpang, naga binda jing late jangi co-worker, jaga center, Sha Divine Porta Sha Kerala Nadu Minda Sngi Bautrai Winkar Ku Kardo Kadba Ngidang Lay Jing Late Bangin Don Kano Kana Gajimma Gajimben Sao Bangin Poisuk Bangin Van Pai Daga Basuk Daga Badap Daga Jingar Ku Gajimutrai Koblei Badan Bor Baro by Imjunam Ngikar padrit ya ka burom bakrao jame ba kumba ya ukun balaka marwe jame laiti haga temple minda Sngi haga jinglong do kumangi kumda hiru aiba menterwa yangi hamehi da kidonu bala penkuit pensuba da utrai jangi Jesus Christ kun jame uba imbat sensha renkat badme haga jingelong kawe jung mensim Bakhuid uble junom la junom Kajing puli naga kitab umalaki nang itu lupa.
utrai ublei uong kumni. Hakmi ngapha ya unong lam kubor jonga ban penkre ya kalenti haswa jonga. Bat utrai ya uba piwat unwan kindet syaka tempel jong u. Unong lam kubor jong kejutang ya uba pitrang Hakmi uwan uong utrai kipat. Manoken bala ban sya ya Sngi jong kejingwan jong u. Bat mano bala ban yeng enda upau. Naba ulang kum kading unong prang bat kasabon kinong satjan. Unsyong kum unong prang bat un penkot rupa. Bat unong penkot rupa bat un penkot yaki kon shinrang ulebi bat un prang yaki kum yakaksiar bat kerupa. Hadu bakin wanra kijing terwa kipadei ha utrai. Hangta kajing terwa jong ujuda bat ke Jerusalem kin salong kiba pensungo bahaya utrai kum hakipor min barim bat kum hakipor bak alet kaktien jong utrai. Sngi Nomor news pak. Kejimpulan siti syaki Hebrew. Nabagi kun giyo benta kajing long breu. Teu jisuru hakajuk rukom layop bentalem hakane kajing long. Knang badaga jing yap undubla penjot tiao yuta ubate kabor jong kajing yap. Kabamut yau ksut undub pela jikito kiba daga jing ting ya kajing yap ya syate amrau barok shijing im. Namar dasisha kamdei berki angel udon kajing adai henrei berki kun Abraham. Namar kata laladon kam ban penlong u kum kipara jong u nadong syadong. Knang bu undubla penlong uling do rangba ba isnei pat ubayai ne hakaji chakri ya ublei. Ban penbiang nama taki pop jong pajba naba mau hero lasak sitom pat lasak pensoi. Kum tau ulak penyerap kita kibasyak pensoi. Kaketian jong utrai.
Kajing syai ban kedau nanti yaki jentil. Bat kau buram yaki pajis rejome. Alleluia. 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 Utrai undon rengka bat pim. Rengkat bat pi. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas. Kaburong habib utrai. Khabala poi ka Sngi bakin pindap iagerti jimpin kuit ia ki katkum ka ainu Moses kikimi ki pa ujisu kilara ia u sha Jerusalem ban aiti ia u ha utrai kumbala to ha ka ain utrai ia u kun prang Sngi baro yan sakot u Bakhuid ha utrai ban terwa ka jinkinia katkum balabu ha ka ain utrai daki ling de kor Shi jur ne artili kikun para. Tela don ubriu ha Jerusalem ubakerteng u Simeon. Bad uni ulalong ubriu ubahok badu batte play. Ubala kamilendi yaga jimpenim yaki Israel badu mensiam Bakhuid uladon hau. Ulayo ketin na u mensiam Bakhuid ba unam yap lemda uyo Ishua ya u Chris jongutrai. Daga jingelam umen siem ula leisha ke temple bad haba ke kemi ke pa kilawanra yau kulung Jesu banle yau komba dawa kerti joga ahin ula kintup yau halaki sangti badula ro yau ble badula ang kotrai menda to shashko to sha yau shkri jame ulait hage jingsu kat kum kaktin jame naba ki kama janga kilayo I ya kajimpenim jame haba melapin kre hakamat ki paid bendriyo baro kajing shai nagabinda kajing wan pau ha ki gentil ba nagabinda kaburom ha ki paid Israel jame upa bat ka kemi jongu kilalingo yagata ka balakran shapang jongu badu Simeon ula kerko yaki badula ong ha ka Maria ka kemi jongu hakami ya uni ukulong labu nagabinda ka jingjot bad ka jiman ba jongi babun ba ha Israel But nagabinda kadak ya kaba en sakran Persia. But ka white lam kandung seloid ya ka donu jambiru. Bakumda en pinpao ya ki jimparkat bari nabun ki donud. But ladon ru ka we kanungya tulepa ka anna ka kun u Fanuel nagajait Asher kabala temen ba. Kala im news nem but la utenga hadin bakala yo poika poiman. Nangda kala sari kendai hadu bagala dap prapu saus nem kareta kam ju mi naga temple bad kasngi bad meet kalamane ya uble da ka jing sha jingit bad ga jing duai te haba kalawan I lap hagatahi ka kelipmat kala aingu ya uble bad kala kran shapang ukulung hagito baro ke bakmelendi ya ka jing siuspa ya ka Jerusalem enda kila pindap ya ke baro katkum ka ainu trai kila Lait-ïa sa Galilea, siya kasnong junkie ka Nazareth, ukulong ula nangsan nangkalain, ula dap daga jingstad, bad ka jinga ublay kala siyang sa hau. Ka gospel jong utray, Kohimen ko para idbaro ngai kuble Sngi burom basuk ye pi baro hagane ka Sngi burom janga jingaiti ya u Jesu haga temple but kane ka longro ya ka Sngi burom jong man laki riniam man laki lindo namar ka jingaiti pengantang jongki baro syaga jing syakri ya u Chris sya ka balang Bakhuid Kohimen ko para habangi puson barngira ke ya ka nega Sngi burom jangka jingaiti yau Jesu hake temple ngide ben puson bun ke baro u Jesu ulang ublay u Jesu ulang ukun ublay bad
ukun uble ula wan shaka neka parte badula penitu yalade haka temple ha usimeyon badu mensiam Bakhuid ula penkrai lupa ya usimeyon ba unam iap klem da yo I klem da mane iya ukun uble bad ulayo kadagalad umensiam Bakhuid penkrai yangi baro bania kendo ujisu badi umensiam Bakhuid yalam yangi barabor shau jisu ladang ilong ki badap da kabor umensiam Bakhuid ngilaban yo I ya ujisu markumal ngilaban mane yawu ngilaban yo mad yawu de nagataga daw ko himen ko para ngide banlong ki ba treasure hem ba duai shirhem bangindup nang roy da kane ka bor jong umensiam Bakhuid nginde ben ino lindet ya umensiam Bakhuid hendrai ngide ben shimkia ya umensiam Bakhuid ubadon hapo jongi knamba unsanang ialam yangi sha ujisu kumba usimeyon ole yamad ya ka jingelang jong umensiam Bakhuid da ka jingelam jong umensiam Bakhuid ula wansha ujisu ula yo I ujisu haba ula yo I ujisu kolong ujisu umensiam Bakhuid la pasyao hau bade ujisu minda umensiam Bakhuid unyarap yangi ben penia per yaga jimba naga jing suniu umensiam Bakhuid unyalam yagi shaka temple Bakhuid jongotrai habangi pusan shapanga neka jingaiti kentang ya ujisu shaka temple ngidon kam ban pusan ru kawai pat ka binda kabangi de ben sautu haga jingim jongi ujisu uwan shaka temple badu jisu ulong ke temple badu jisu la ongru haga gospel jongo yanis kaba pipinbra yagane ke temple hapolais ngi yensa tebia ujisu ula penbana yakipaid ba ulong ke temple minta u temple batimai uwansha ke temple barim bad kane kalongka jimpen bana yakaparte ba ujisu ula wan ban pendimai yamal ki rukam jimmane jonga parte Shua ka jingwan jungu jisu ngila don ka jimmane kaba yape shibun na ka jimmane kaba ngi mane minda namaru jisu ujisu wan hikayangi ban mane kam shirhem ban mane lai luit ya ujisu badu jisu wan ban pendimai ya baru karti niam jongi lemba ka jingim ka jongu bad kane kalongka jingmudru jonge jingaiti ya ujisu haga temple utrai haba ujisu ula wansha ke nega temple ula stang da ka rati niam jongiju nangda ula kindi uyala de shaka jinglong jongo balai but penpao ya ka porte ba ula wan ban penim ya ke brio but hanging yusngu na ka shindur jongo is usumeyon ula on uni ukrlung un salong ka daw jong ka jingjot bad ka jingroy bad ka jingamen jong bonmod kumna ujisu ula ban kerlalong ka daw jong ka jingjot kumna ujisu ula ban kerlalong ka daw jong ka jing job ha ka jingem jongi kumba ula ong kumba ula penbana hakama ka maria teisoti habangi koroi ban pidiang ya kane ka temple ha ka jingem jongi habangi pendemai lemba ka jinglong jongu jisu but ka jingdon jongu jisu ha ka jingem jongi ngin kerlalong ka daw jong ka jing man bha ngin kerlalong ka daw jong ka jing roy ngin kerlalong ka daw jong ka jing job ngin kerlalong ka daw jong ka jing gomen namaru jisu u temple batimai un shong hapo jongi but un pendemai yangi ya ka met ka part jongi balong ru ya ka temple namar u Paulus Bakhuid ula ong shaka shiti shaki korin bangil pindip mo bangilong ga temple jongo mensiam Bakhuid pindip no bangilong ga temple jongo ble ba ha kane ka temple ushong uble ha ka jingim jongi ha ka jinglong do jongi ha ka jinglong do jinglong jonga pop jongi ujisu uwan bad uwan rung badu pendimai ya ka jingim jongi kane ka longa jingmur jonga jinglong do jinglong snam jongo jisu Christ bale ujisu la wan sha kane ka parte kalong ban perlai lud yangi na ka pop haba ujisu wan rung ha ka jingim jongi haba ujisu ya kendo yangi haba ngi pediang ye ujisu ha ka jingim jongi ka jinglong jongi kakala ka jingim jongi kakala bad ngi kala longa temple batimai jongo blai
ha kaba ujisu ushong ngi ai jaka ya ujisu haba ngi ai jaka ya ujisu ha ka jingim jongi ngin kerlalong ki batti mai bad ngin yomad ya kie ke baro kalonga jongu Jesus Christ ngin yomad ya ka bor jongu Jesus Christ ngi yomad ya ka buram jongu Jesus Christ ngi yomad ya ka jingi jongu Christ ngi yomad ya ka jingsuk jongu Christ ngi yomad ya ka jingkuid ha ka met ka par ha ka men siem jongi bad lemba ka ne ka jing pediang ya Jesus ha ka jingim jongi ngin kerlalong kata ka temple ka Bakhuid temple ka batimai bad kalong ka dakashin jonga jing man ba jongi Henry kaya ka ban sejia ya ki beriu kumba kibam treban pediang kumba ong usumeyon une ukelong un kerlalong ka dakashin jonga jingjot ya ki vei kumna ujisun kerlalong ka dakashin jonga jingjot haba uno ubrio kano ka brio bam treban pediang ya ujisu bad mane ya ujisu bad kim bam nge ya ujisu Nagabinda jongi ujisu un kerlalong ka dakashin jonga jingjot. Chumudor lada ki bri ki ong ngingeit ya baru kebele henre ngam ngeit ya ujisu kabamut nagabinda jongu ujisu uyeng kum ka dakashin jonga jingjot. Omde ujisu penjot yawu Henry ya ka jingrai jongu bam treben pediang ya ujisu ka kerlalong ka dakashin ka daw jong ka jingjot yawu ne yaka nagata ka daw ko himmen ko para ya ka jingaiti ya ujisu ha ka temple kalong artha tru ya ka jimpen bana ya ka perte ba lemba ujisu nginyo jimpenim kat ki bakoloi ban pediang yawu kat ki bakoloi ban mani yawu kinyo ya ka jinglai loy kinyo ya ka jinggaben kinyo ya ka jimpenim bad ya ki bam tre ban pediang yawu jisu ha ka jingim jonki ballong ka bor jong ka jimpenim kinsa iai ha ka jingjot kabamod ngiton tang artili ki rai ngilaban rai kawe nagabenda ukris kawe nagabenda ka jingim kalam jisu Ladangi rai nagabenda ukris ngin kerlalong ka dakashin jong ka jimman ba ka jingroy ka jingkamen ka jingkerku ya kirwei henry ladangim treban kongu ya jisu ladangim treban pediang ya jisu Chris ngin kerlalong ka dakashin jong ka jingjot kane ka dang ka jingmut ka bangide ban bu namar ka panuel ka kende ka rikende ka bala apshi ap kalayola mano uno ubrio kano ka brio batrang nagabenda ukris ban yakandu ya ujisu ban mad ya ujisu kinyo ya kalat kalendi ujisu in tawlad ya ka jingaye lada manga ban mapi ngilong ki ba wachida ya ujisu trang shisha ya ujisu bad siu ya ka dor ka barem na gabenda ujisu ngin sa yo mad ya ka jingar ko jogo tengide ban long ki ba khloy ban siu da ka dor ka barem ban long ki kon jongo bale Kenamba ngiru nginyo mad ya ka jingim nagata ka daw minda kasngi ka balang karakeru ya ka sngi burom jongi consecrated ya paro ki bela IT pen gadang namar kabangi puson sha panga jingim jongi rinium bat kilindo kae ka ba pe oi kerpa lese ki long ki brio ba don bon ki jingdona bat ki jingtolot henry kila IT pen gantang ya ka jingim jonki nagabenda ka jing shakri rengkat bat ki jing tolot babon jonki kata ka jing IT yala de sha ka jing shakri ya ujisu Chris kapelong ya kiru ki bakrau namar ki badon burom namar utrayu kein kordor ya ka jing IT jonki utrayu kein kordor ya ka jing shakri jonki bad kalong artatru ya ka jing kiniang ilabanom kan namar ki kroy ban shashitom haba ki rai ban ino ki mi ki pa ki himen ki para ki bayil batoin jongi nagabinda ka jing shakri yu Chris kalonguru artat iyaka namar ka jingit ka jongu Chris ban niyo yiru ujisuru ula ino ki kimi ki pa ban poishano shake temple haba ula dap kadar snem garta niyo I ujisu ula pelut lais ngi hake temple kalam kami kalam opa bad kaniru kalonga daka shinjonga jingaiti ya ujisu ulang penpana yangi ban longi shakri ya ujisu Chris ban shashkor ya ujisu Chris ban mane ya upalai
haka jingim jongi ban yakendu ya uble haka jingim jongi ngide ban pen kerpang ya lade ngidon kam ban im jingai kindiat na ki jing huri hura jonga parthe khramba ngindu laban yoi ka temple kalonga jaka bang yakendu ya uble ka temple kalonga jaka bang yakendu ya ujisu kullong ubalong ukun uble wan shaka temple jongi ban yalam yangi shaka nega jingya mad tongin duwai haka nega yukirish Bakhuid bangin dup yo yaka nega jingaye haka jingim jongi ivai pa ivai ko jisu be id kerku kardo yangi haka nega Sngi burom jonga jingai ti ya utrai haka temple pamangi ivai pa ivairu ngenangai ti man ka kerlepat bangin dup diang yame ko temple batimai jongi ivai pa ivai bangin dup long shisha kikun kiba penman ba but im ya ka jing ba ka jing kuit ha ka jing im jongi enya ro ya utrai Jesus Christ ko himen ko para tongin yang tongin plai ya ka jing e ka jongi ngang nge how play upa badan bor baro unang ta ka bening bakndo but how Jesus Christ ukun pamarwe jongu utrai jongi yau bela pun namin sim Bakhuid yau bela kana ka Maria teisoti yau bela shalebain hapo pondius pilatus la sanar pna yabu la yap la tep yabu la kya ki bayam hagas Sngi ka balai la mi pan ne ki bayam ula kyo shabening ushak shakamon play upa badan bor baro nang down wan pat ben bishari ki bayim bat ki bayam ngangeit ha min sim Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jingya sula kiri koi haka jing map iki pop haka jing mi pat ka do haka jing im bam jikut amen Lai spat nyo putri. She met my shemen sim. O Jesus Christ utrai. Ira amigo pa. Latin ay upukawa. Ilong ugaw ukres. They bantel yan hatong jing den chu. Banlong upubaba. She met but she met sin. O Jesus Christ utrai. Ira amigo pa. Latin ay upukawa. to ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga bar jumpi kallang ka ba priang hun hau blay upa badon bor barong Tu trai priang sekian di jongki. na ka benda ka jing Roh kuburo kudeng jungu. Kajing doi ni ikbalang ku jungu baro kowe. ko trai ngi karpad to ai baga jingai bala tarwa daga balang jamme kaba shat kemen kalong kaba pinsngabha yame ubala mon ba ya ukun bala ka marwe jamme yan tarwa hame kumukun lambrot ba kalam tobria naga bindaga jingim janga parte uba im badsan shat junom la junom utrai undon ring ka ba pim Ring God but to kentiu yala ki donut we can do ki shautra. tonginai ngu ya utrai ublay jangim Ka shong hok la kadei. dashisha kalong kabashong hok bat kabadei kadaiti jongi bat kajim penim yangi hamalla ka por bat kajaka banaingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar hakane ka Sngi ya ukun jong uba na bam jikut la aiti haga temple bala pen pau ya u da umen siem kum ka burom jongu Israel bad ujing shai jongi jait benriyu bat kum da ngiru ngitur shajan da ka bakmen ban yashem ya ga jim penim jame ban yaso bat ki angel bat ki rikui ha ga jingruai ka jingero yame kadba ngi pen bana kalem sangem Ubakun, ubakun,
Tongin duai bar ngitrang naga benta ka jingroi jang ka jimpen slay mensiam Bakhuid. Kenapa ngindup undup yalam yang isya ujisu syaka jimbane basisya ya u. Ngiduai bangin long kikun ki bakongu ya ka sur pasiau jang mensiam Bakhuid man ka kelemat. Ngiduai ru naga benta paro ki bapang ki basita. Don bun ki batiapang don ki babun ki longing longsem ki bayam sosi halor ki jimpang jang ki don ki bayap ler. Hado minda don ki bampat kindit bendriu haka ICU. Don ki bala do jingarmen. Don ki doctor ki bala bishar pakinam imshu ngi IT ki baro. Nginang IT ya ka daga jingut ke jing sonsi jong kita ki ingase. Ba umen siem Bakhuid unle ya ka badon kam na ka benda jong ki baro. Iduairu na ka benda baro ki jingang nu jong ka do nu jong. Iduai na ka benda ka jing IT na ka benda ki riniam baro. Pakin long shisha kaba imkuit nagab katkum ka jinga iti jongi shautrai. Da shisha melong ubakuit katrai katamay jong ka jingkuit barro. Namar katang ikarpad yeme to penkuit penkandang yakini ki jing tarwa jongi. Da kabapa ya umensiam jame kum ka umje halo jongki bakin kalalong iangi kamet bagas nam jongo trai jongi o Jesu Christ. Hagapor baladino yavu badala ka mons nobha ulapdiang ya ka jingsha shitong ulashim ya upu bada ka baingu yami ulakdia yavu badula ai halagi sindran uong. Toshim bato bam na kane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga ya ka bayanaiti na ka benda jompi. Hakaju keru kamendala le bam ulashim ya kakuri bada kabaingu biang yame ula ayaka halagi sendran uong. Toshim bat dina kane pi baro nemar kane kalong kakuri jonga snam jonga jonga juta ambate mai bad bam jik ya kaben penmi naga benda jumpi bad naga benda ki babun naga benda ke jimap yagi pop kale ya kane ban kan mau ya ngam. Kosnam bakardor jonu Chris tapen kuid yani tapen kuid ya kemen siem hadim pen koi pen kia ya ki bapang di basita ya da yani nau bamen kajing maya jongka jinge Simbangi bam yune uku Bangi dina kane kakuri Iben na kajing yap chong ikutra Tabladu menwa Nemar kata ngi ke bapen menda ya ke jingiap bad ke jimmi pa jongu ngi tarwa hame ko trai ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngu aidem ne mar mela nyu yangi ke babit ban ya ha kama jamme bad ban chakri yami da ka bas nge verit ngi kar pa yami bangi ki bayo benda ha ka med bad snam ukris ngin lo ki bala penyat le kawe da umen siem Bakhuid to ken mau go trai ya ka balang jamme ka bala priang ha sotala ka partai But the penjara ya kaha ke jingit rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi will but Marwain Bishop jangi but baru ke lingdok but kiriniam. Takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang but kinte ki bala yotia daka bakarmen ya ki jimmi pat but ya baru ki bala klat no ha ke jingis ne jamme tapdiang ya ki shaka jingshai ka kama jamme. To isni yang i baru ngi karpadia me barengkat but kamaria te so di Bakhuid ka kami jango balai ujaso Bakhuid kurem janga ki apostol Bakhuid, who Francis disease Bakhuid,
But baru kiri kuit ki bela pensnova ia me pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo ben dalam haga jingim bam jikut. Ber bengini ro bet pendon buram ia me da ukun jamme u Jesu Christ. Dawu lembadu badhawu Kanlong hameyu bleyu pabadan bor Hake jingelong kawe jingemen sim Bakhuid Barok kaburambat ka jingyaro Junom la junom Kohimen ko paratong in duwai nagabinda para ke jing tumu jangi duwai nagabinda para ke riniam nagabinda ke lindo I duwai ru nagabinda ke jing lei jungi sha divine pota nagabinda ke retreat para ke coworker ke belait na do binda kasngi bangin dup yo late dag jing suk klam kano ke jing bit bangin dup la ban man pai klam kano ke jing ma ke jing sir baka boru try kan try kam halo jungi ive pa ive baro shipongod ki balait nangne hadu pota kerla au blain kar ko ki duai naga binta kare ke jingtumu koppa jongim ba habeni kalong ba koi ka teng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hat do kun ba habeni toai yang minta ke jimbam jangi ka ba halagasngi batama yang igreng khang jangi kumbangi rungi ma ki bele sniu yangi padwa delam yangi shaga jimpen shoy Henry the polite yangi naka basiniu. Topalite yangi karpat ko try naga jing siniu barro. Haga jing spoon jamme to I jing suk jing sign haga sngi jangi. Kanamba daga jing arab ki jing sune jamme. Ni light barro bo naga pop bangin yo jing ada naga jing jinjar barro. Kat bangi dang up kemilindi aga jinger men Bakhuid. But ka jing wan pa jungunong penim jangi o Jesu Christ. Namar ka songwe ka long hima. Songwe ka bo ka burong. Kotrai Jesu Christ meyu bala ong haki apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy wat pe ki pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jamme bad ha ka jings born jamme tai ka ya ka jingsuk bad ka jingat le ka we kat kum ga mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom ka jingsuk kotrai Kandon, Barabo, Renka, but Pim, Dab Dagajing do Christ, Tongin Yang Markelia. Hakumi ukul lambro jungo blay. Hakumi bakit naga pop junga partay. Sukito ke bala korsha ka jinga wai jungo ukul lambrod. Kamet berkasnam jungo Kris kan ringa shaka jinga bam jukut. Amen.
ablay ko pa, ablay ko kun, ablay ko men siyem Bakhuid, is nungoy ame, nagabinda ka niga klip ma, hakaba, nilayalong kawe baru kun jame, lemba ka jingay ti jungu, shaga temple, nilayo yaga jinglong kabati mahay, nilayo yaga jingim kabakhoy, nilayo mad yaga bor janga jimpenim, jisu biyed, pengandang shusho yangi lemba ka neka, met bagas nam jame kabang mela IT hangi lemba baro ka jingi jame nginang yo jingku shushu karku kardo ko jisu ya bar ki kon jame ki ba shimenda hagane ki yukerish Bakhuid don ki kon ki ba sausi ki ba yam don ki kon ki ba pang ki ba shitam jisu na karpad ya me hagane ke likma menang tese ya ga jinga e ka jingar ko halor baro ki tagi kon kamta me ki to ki batia hagi ICU Baki dan hapadeng jinge babon jai. Aiga jingi jame ko jisu nam wankia halo junki. Aiga jingi sne jame ko jisu nam wankia halo kita ke mensiam balak khalad. Ko jisu e ai bor menda karkoro yagi kon ki badon hapadeng exam. Karkoro ya baro ki balai jinglai menda gasmi. Aiga jingai tiga jame kanam pen kantang shushu yangi. Pin koi shushu yangi yada sumar yangi pangin long shisha ki kon ki bantrang yame comment siam Bakhuid ba shong hapo jangi pin ki im yangi vai pai vai pangin dup la ben yo e au kon jamu plek in dup la ben yo mad yo jisu haga jingim jangi hallelujah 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 la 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thohdieng nia duwai. Dakine kie ki Bakhuid ki bangila yopidiang ko trai, to penjerai ya ka jinga e jame hangi, bat kumba mela penurlong ya ka jinga kemilindi jungu Simeon, ba unamat ya ka jingiap, tat hadu ba ulayo ban pediang ya ukris, kum daru ai ba mangi, ki ba mi ban leit ya kendu ya utrai, nginyo ya ka jingim bam jikut. Da ukris utrai jengim utrai undon ringka betpim blay badon por baru in karkuyapi uppa baru kun baru mensim Bakhuid ya lesuk ban penbana ya kubar babha jeng utrai da ka jingim ka jompim Niswamu ya ulay South Spark Country. South Spark Country. Niswamu ya taktim jong ulay balay hagapete Niswamu ya taktim jong ulay balay hagapete Tinublay kabapela Tinublay kabashisha Tinublay kabamtula banmakla Niswamu yagaktim jong ulay balay hagapete Program Bakhuid ko ang sim Bakhuid. Kumbago lang kumalikom kung jumentalo para po Jinam la Jinam Amen En jag radio try Jesus Christ. Jinam la Jinam Amen